artin ke bagi ong bo khasi umla ban de tadi hatu kidi dal tre bagi bi ki jikan tho paranong yalam ngamit pa ka jing kan tho kan de tang ka jai riu ji teng ni snow ba ki jinge pa ki jinge pra ki jinge kan a de singi de shponondur bari tang khasi tan ring ma ban klet ba kiwi ki jai riu ke pa ni kiwi ki jai riu ki shrut hi pramaki te kaslong hangi bangim dei ban plate jimut han ye kita ki belong negative ngim dei ban plate jimut han ki ba sniu aka jai riu menta kadon ka jing ong ba bon ubo persya bon ubo kentho bon uba gipeni bo bon ubo lo persya andre ka jing shali ubon ubo kersan mo ombro ubo sniu bon ubo bhai ubo sniu kita ni keng gi basniu ko no ke mlang salang te ting ting ila shpen he thani ga basniu ka jai mre ji ten ringa nga so pa komba kalong hi ngam i pa komba kalong ha kani ka khep ka bamta mo komba kalong ha kani ka khep ka bamta ngada ong i ki perlo ki ba ong ba le se kani ka jingra ka jing ko ra ka jing pa ndi ko balong matali we are more united kum ka jai mre he te bole ga wan ka jing itli na ma ha ko ba ka nongrim ka scam ka nongrim ka biang ka jingya linti ka jing kum ki nongelam ka bet yak mo pai ba ai ka jing kershan ten re ha bakal linti kampiang tu upai ba umma ka ban ai ka jing kershan ai ka jing kershan le si tong tu basngu e efficient lani basngu ye de efficient ten re ha ka ni ka kenti ka pamata ngi ba le se kam pat don ka jing renti ka jing itli kum ba kalong ha ka ni ka jing le ka jing ba ngam don jing artian ban nang ni shakmat kan nang kham ba ngin nang kham itli ngin nang kham ya namar kum ki nongelam ngin sim ru ye kalat kinti ban nang hikai ye ke ba bhai ka jai to kum nongelam hatu phi kerpat pada dak bosulit di seng sani pertai ba tingwan ban ya don bunta le ban yete kat om bandung se bi de ban yete kat halo kan ki isu phila ban mi hap yo ba arden mo ngang ong phila ban ben yo ba arden kam le phila ban ben ye ka vpp kam le tamba won mi lam bakla ya ka mat kai won persang bat persut ko bakla kai ya ka reservation policy mo namar ba kam dei tamba kai lam bakla kalong ka jing le ran ju lamu pai ba ula start te manta na ong pi pai ba ula tip pai ba yo lo di information ki samla jungi ki yo lo di information ki bangirung yo kam dei kum ki por nu cha ba ki yo tang ki leader ye kita ki information no ye ki information menta ka don ha ka ti jungi kun samla ka jungi balang la start te kam ka ka ba ni pele ran pan ye le di bangin kren ni ki bam dei ki bam bet ki bam biang taman pesot ko ba pai ba hatu la ban hati ki khindiat posnam na trai balong ka jadu ri jungi kalong kumni ru no kedu plat ki nongelam kala ban long bangim note ban kren ni ka jing shisha kala ban long bangi ting yu pai ba ban kren ni ka bangi di ban kren ten re ka kenti ha ni ka kenti ka jungi hi kum ka voice of the people party ni shimi ka ni kala du ban hikai yu pai ba ya ka lenti ka bau dei ban ya hikai yu pai ba ya ka lenti ka bau dei ban so tho namar upai ba hi udon kam ya ka jing hikai na ka len ki nongelam te lesi kala amdi ka sin ka ban ko bagi nongelam ki kren bat ki hikai ki pai ba kan ha ka jing lenti ha ki kumno bangini ki da ka no ka lenti ba kum ta ter